Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh. Mynta ngan wanrah sha phi ïa ka drama shaphang kum u nongïarap bad u nongbishar. Une u dei u nongtuh. Kumno phi tip ba u dei u nongtuh? Wat tuh ïa jong ngi, ïa u bat ïa u. Balei me tuh? Nga tuh ba nga thngan. Balei mem leit kylla sa shu tuh? Tip seh. Mynta nga aiti noh kti ki pulit. Map seh, bad ngan ym len shuh. Mano ba khlieh me, bad ka lynti me, me don briew ban ba khlieh? Em, ym don. Haba ym don ba kin khlieh kumta, ngin leit aiti noh me sha ka. Ngan ba khlieh ma nga. Apply na ïa u. U nongbakhlih u hap ban khleh lada u tuh biang. Lada jia ba tuh biang, ba phim lap ïa u, nga kloi ban shah kem na bynta jong u. To, ngin pynlait ïa u mynta. Tang ba mem dei shuh ban tuh, ïa sngewbha. Hooid sir. To kata, khublei shibun. To. Nda samtai sien la tuh biang. Phi kum rangbah kum shnong, dei ban. Bah, sngewbha ïarap biang seh samtai sien. Bad ngan sa bat shkor noh. Mynshuwa mynba ngam pat long nongbishar, nga lah ban ïarap ïa phi. Hynrei mynta nga la long nongbishar, nga hap ban bishar ïa ka hok. U Blei u long ba stad, ba stad. Ïa ka jingjubab ka jong U Blei ngin ym lah ban sngewthuh bad ngim lah ban shemphang. Hynrei to kynmaw ba ha ka khim khait, ha ka khim khait lane ha ka shitom ka jynjar ngi sngew ba la kut lad. Hynrei ngi sngew pat ba ka lad ïa ngi ka dang plie. Katu ka jingplie jong ka lad ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei lane ka jingjubab ka jong U Blei ïa nga ïa phi. Te paralok ba ïeit, kane ka dei ka por bad ka ïa kaba biang eh ïa nga bad ïa phi ba ngin kylla kaba mut. U Jisu u don ha khmat jong nga bad jong phi, u ïai bud dien ïa ngi, a lano ba ngin kylla kaba mut. Hynrei ïoh lehse poi kata ka sngi bishar, ka sngi ba khadduh, lane ka jingwan arsien ka jong U Khrist, kam don jaka shuh ïa nga bad ïa phi. Namar U Jisu ha kata ka por un long u nongbishar. Te khublei shibun, ngan sa nang pynmih shuh ki video ha ka jingïadei bad U Blei. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba nang peit ïa kane ka video jong nga. Khublei.